Hagasian ke baar jangka Young Minds kepada ke kunhon juki samla ke bateri mon sungpha kilayo ban IT sakawe ka ambulans saka bahiram bong CSC banai ke jing shakri shaki imlang salang hatai ni boy baru layo ban IT daga wheelchair syai hybrid ba pentingan terang kena bolong kerpang hagar khatmet nadu wadangka hagani gesi lawan ban yadon lang di Dr. Rimika Talang BDO ke bahiram bong sin adi blok kum kongsan ba Bante lang saukmi kum sembut kongsan ke officer in charge jangka Bhoirambong CHC ke Dr. D. Rimboy officer in charge the embedded integrated Ayush Hospital Dr. B. Dhar rangba shnong lomdai klau ba ST Rimpei bat kiwei pat ki basha khot sangba nagalyang ka Young Minds kala ai kuble yo menteri rangba ka jelau konrad ke sama bala ban ai ya kani ka ambulance lingba ka CMSDF scheme I hybrid ba pentingan imla klaim dapat pau ke jingkemen hadi melayo pediang dek wheelchair but daladi ringkat video kelayo ban khap yuribon kum kadak ban pelait thmai ya kini ka ambulance syaga Bhoirambong CHC ban rakhi ya kini ka singi bakemen layo ban od yukek di hybrid ba pentingan but Dr. Rimika Talang ringkat kinongkit kam jangka Young Minds balon pli ya kini ka ambulans jangka Young Minds ban ya bang ila ban jing sekri ku jangka Young Minds bari barit namun ta ka ipat jong ka imlang salang han ne kathan Bhoirambong ni bro kawai lesibon hi madam ya jing pelat ko jong pi lesibon yai ba bantai saukni ya jing pelat ko jong pi mo pi don ka lembang ye hagisi bang sa sapat ya jing loi jong pi ka penjing ai mesin jong pi nam ta ka sing ne ka guru ka jungi bangla ban syakri kentam ya ikut sidang kisah sidang lesibon ya rajin ayam sebetulnya. Dengar orang nampan selampan nama ba selap walaupun kurjangi yang kena pol ngasukwa ban ay kulay kerpang ban ay kejingero ya ki Young Mind Association bakiliyo I ya kejingdon kam ya kena ka ambulance ko kena ka kain bat kibala IT metal mensim ban penyo ya kena ka kali kajing peshitam bat kajing IT jong pi kalong shisha ka ba I'm sin yaki brew ha kani ka thain ti ha kani ko ngashu kerku kerdo yaki Young Mind Association bakin nang yai teng mo ban ai kajing shakri ha ka imlang ka salang bat kum juro ngashu kwa ban kerpat ba pidai ban pendang kam hok ya kani ka ambulance mo bakan yo ban ai ka kajing shakri ka babiang nagi benta kipat ba but kum juro ba ay ba kani kajing pli ya kani ka ambulance kan long kadak jong jing kermen but kum juro kajing kerku ya ki brio hapo kani ka than ti ngasnang ro ban ay pli ya baro hi ki baladon benta ha ka ban long ya kani ka sni kuble shibon ye pi tingam dan e thaman ong angtahi kuble shibon ngasnang ban ay kajing kerku kerdo ya ka Young Mind nila yo dan ni sakhi ki por ki adep ki plan ki ambulance ki haswa kala shakni sha kamtam magatu ka por covid kini kermen ba hadin menta pade pi yo dan plan dak bat mai shu ba khamba to blen kur khu yi kamtam yo president badang samla nangla banyak khmat lembat ke tim ni ki pi pro wei ba pin nangla ben presid hem nak bunta ben sakri khamba ya kani kadong ba kathan ki dungi ha ki por ki bladep ha ki por bedang long president ini ba is a hing balong ini presiden MDC dungi mita ya la ni ban bu nam ya mod jong wei uri rong ba jong ka riboy ki dungi Dr. Didi Lapang antai por kelak ni la presiden nang tu ki feel ale nang benta ka bahaga miat jong kadong ka thain bat ya ka riboy ber oi bleshbun to pinang tre stom bat pinyo ya ka nam ko burom ya jintre ka jong pi nang benta ban kintiu ya kadong ka thain bat ban sakri ru ha babun ha ka imlang salang ha ka ni ka dong ka thain ka tumi tang gine kintin ba dia bleshbun bleshia ja Shua bagi Young Minds su apot empat pom ya ka Young Minds ngaladon bat ka Bhoirambong Sport Club. Sibun kikam ngaladon bat hi ngasngong tenat ya ka jingne jingmut ke jong hi
ka jing skem ka jing mot ka jong pi na du ti por hadu pina form ya ka yong mines kawai ka banga itanat ya ka ni ka team ya ka ni ka ASEAN kalong ba pidan ya ka minsim ka jing songret pidan ka minsim jong ka jing etli haba pile ya ka no ka kam haba form ya ka no ka team dan kami ya ka minsim ka jing songret bat ka bakong santam ka dei ka jing shena ka bangin dan ka jing mot snew ka jing thai snew ya no member kan ni ka dei ka banga shek iba bun sien shek kedua yang nga shek pun ya ki kumno phialong shek klan bat kawai ka banga shek pen kan ma bhai pi pile ya kanu na ai phio kata ka dei ka banga nga jukli bhai ki hendrai ki ong kani ka dei na ka umset jong ki member jong ka yong mans kani ka dei ka banga skenat ba in pek minta hakani ka ri ka ba et jongi hani ka jalla ka ba et jongi bon siang ki brio ki perkhat tang ya kamalade ki perkhat tang ya kamalade hendrai nga smo ban ong ye pi di nong song snong jong kani ka bhoirombong ba phio ye ki khon samla ki ba start ki ba shampang ba ki ba yo jinga na kanta ka lawe ka jong pi jong ka thamri boy kani ka dei ko we ka banga sustanat banyak kontak bagi hendrai kini ki poro las dang ban kansel ban poy syo hendrai ka jingpon jong ki wan siwan nama bonsin nak pep dei na ta ka jing song ye ka jing song jam jonga ka pa pulong yang bangan poy hakani ka por ka pamenta ngandung kren jong namar ka jing perthut jong islam hendrai ka sngowo sibon ya uwei unong ya lambarat ba jong pi ha ka por misha uba hat isnaing udai utu usamla rangba ubala yalam nanti ubala betin nanti yang ban pen itu ikaw ya pi ban yan no sinyang lang bat pi na man ta ka imlang salang jong ka temri boy ho ka yeng ka sem ka jong ka sinong ka jong kam dei na kani ka temri boy lagi yeng jong ka dei na samulai ndrei nga don pat kung mga juang na do masywa ki program ba fair nga don ka jings ngau i nga don ka jings hujan ba ya ki nong sinong jong ka temri boy kani ka dei ko wei ka ba pelong ya bakat ka bangale sino nga ju sam ya kani ka team yong man sikibrio ban pen sutu ha ubrio omdan ka bamla manu ba ka bamla omdan baduk omdan beruspa wan mutang beruspa ula ban kani rikti nam taki baduk hendrai habangi wan balong brio sika pertai wei pa wei brio udan ya ka jingkit le udan ya ka jingla ban le ya kanu no kamba lada udan ya ka mensia mesinrang udan ya ka jingmot ka bai ijinga namta kari namta ka jaj berdiri video tokat bai madam idang IT ya kani ka wheelchair sini help ibarat sawaban ai ka jing sakti tapi kan Aswai indit mudah. tapi kan Terima kasih, Madam.